Paralok, ale ngin ïa sngap ïa ki khubor na ki thup jingtip. Te lada phim pat subscribe ïa kane ka channel, sngewbha ban subscribe khnang ba phin dup ïoh ïa ki khubor ki ban dang wan. Katkum ki khubor ha ka 10 tarik u Ïaïong, ban ïakren halor ka roster system da ka jingïalang jong baroh ki seng saiñ pyrthei, yn khot ka sorkar. U Symbud Myntri Rangbah ka jylla, u Bah Prestone Tynsong, u la ong ba ka sorkar kan sa khot ïa ka jingïalang jong baroh ki seng saiñ pyrthei, all party meeting, na ka bynta ban ïakren bad ïatai halor ka roster system, da kaba buh sharud ïa ka jingkhot dorbar ba kyrpang ba la dawa da ka seng Voice of the People Party, VPP, ban ïatai halor kane ka mat. U la ong ba ïa kane ka jingïalang yn sa khot ynda u Myntri Rangbah ka jylla un wan phai sha nongbah Shillong. Ha kajuh ka por u Bah Prestone u la ong ba ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance, MDA 2, ba la ïalam da ka National People Party, NPP, ka la rai ruh ban sa rah ïakren bad shim rai halor ka jingpyntreikam ïa ka roster system ha ka jingïalang ban wan jong ka kynhun myntri. Kane ka jingpynpaw ban sa khot ïa ka jingïalang jong baroh ki seng saiñ pyrthei ka dei ruh hadien ba la mih ka jingdawa ban pynlong ïa ka dorbar kyrpang na ka bynta ban ïatai halor ka kam ba ïadei bad ka roster system bad ka state reservation policy, kaba la mih ruh na ka hukum ba dang shen jong ka ïing bishar Meghalaya High Court. U Bah Prestone u la pynpaw ba um ïohi satia ïa ka jingdonkam ban khot ïa kata ka dorbar kyrpang halor kane ka kam. Hynrei ngam ong satia ïa kane mynta, ynda u Myntri Rangbah u la wan phai sha Shillong, ngi la don jingthmu ban khot ïa ka jingïalang jong baroh ki seng saiñ pyrthei. Ngi kwah ban lum shuwa ïa ka jingïalang ka MDA bad ngin don ka jingïakren basani ha ka kynhun myntri bad meeting ha kaba ngin lah ban ïasam jingtip bad ïakren ïa kiei kiei baroh bad ki seng saiñ pyrthei, la ong u Bah Prestone. Shuh shuh haba kylli, u Symbud Myntri u la ong, ka khana ka long kaba jrong bha bad ngan sa ïathuh ïa phi kawei, ngi la dep file ïa ka affidavit haduh lai sien. Bad ha katei ka por ka ïing bishar Meghalaya High Court ha ka hukum kaba ha shuwa ka la ong ba phi hap ban pyntreikam ïa ka roster system naduh u snem 1972. Ka la kren shai ba kan long naduh ba sdang treikam ka reservation policy, kaba mut ba ngi hap ban phai dien biang sha u snem 1972. Hynrei da ka hukum ba pynmih khatduh jong ka ïing bishar, ngin sa shong biang, ngin sa ïakren ha ka kynhun myntri, ngin sa ïakren ha ka MDA bad hadien lah ban khot wat ïa ki all party meeting, la pynkut u Bah Prestone. Sa kawei pat ka khubor. Katkum ki khubor ha ka 10 tarik u Ïaïong, kyrshan u Doktor Jemino ban khot pynlong dorbar kyrpang ban khmih bniah bad shim ïa ka rai kaba pynhun lang ïa baroh halor ka reservation policy. Ka United Democratic Party, UDP, ka la ong ba ka sorkar ka dei ban khmih bniah ïa ka bhah thungkam ne ka reservation policy bad thaw ïa ka lad bym ñiewbeiñ ïano ïano, hynrei kaba pynhun lang ïa baroh. Ngi sngewkhia bha haba kren halor ka reservation policy bad ka roster system. Lada phi peit ïa ki mat election ka seng, ngi ong ba donkam ban khmih bniah ïa ka reservation policy, kumba pynsngew da uba bun balang ba kam long kaba biang, kam mut pat ban shah shiliang ne ibeiñ ïano ïano, la ong u General Secretary ka UDP, u DR Jemino Mawthoh, haba kren ha ka la sngi U Blei. U la ong ruh ba ka long kaba donkam ban ïakren halor katei ka mat, la ka long hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ ne shabar kumjuh, khnang ban wanrah ka lad kaba bha tam, la ka long ha kano kano ka rukom, da kaba pynshong nongrim ban ym ñiewbeiñ ïano ïano, hynrei ban pynhun lang ïa baroh. Haba ngi don lang ha kajuh ka jylla, kam dei ban don kata ka jingsngewpher jaitbynriew, hynrei ban burom markylliang lyngba ka lad ka lynti kaba biang tam ha kane ka por ba mynta, la ong u D.R. Mawthoh. Haba kylli u la ong ba ha ka jingpyrkhat jong u, ka jingpyntreikam ïa ka roster system ka dei ban long nangne shakhmat, naba ka lah ban ktah ïa ka jaitbynriew Khasi Jaiñtia lada phai dien biang naduh u snem 1972. Ngi dei ban lum ban lang ïa ka jingkheiñ, ki jingtip haba ïadei bad ka jingrung ha ki kam sorkar, bad ban shim pat ïa ka rai kaba pynhun lang ïa baroh, u la ong. Haba pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor ka jingkyrduh kam ki samla, u General Secretary ka UDP u la ong ba ka sorkar kam dei ban wad ki lad ki lynti ban ïarap ïa ki samla wad kam da kaba thaw ki lad ai kam na ka bynta ka jingshngaiñ jong ki. Halor ka jingpynsngew ka VPP ban khot pynlong da ka dorbar kyrpang ban ïatai ïa ka jingpyntreikam halor ka roster system bad ka rukom bhah kam ha ka jylla, u D.R. Mawthoh u la ong, hooid, donkam ban ïakren ïa ka hapoh ïing dorbar ne shabar kumjuh, namar ki paidbah ki kwah ïoh jingshai ha kajuh ka por. Ka long kaba kongsan ïa ki nongïalam ban pynshong nongrim bha ïa kane. Shuh shuh u la bynrap, ngi kwah palat ïa kane namar ka ïing dorbar ka dei ka jaka ban ïatai, ban ïa pyni nia, ym ban ïa kawang ktieh, hynrei ban pynshong nia ïa ki jingkren. Khublei shibun, ngin sa ïashem pat ha kiwei ki khubor.